Kidon gina kitong shop jong gina ki ngila ban ong gina ki hijrah bomla ban kisuk klein la thang ki juat labam kimla ban aya ke e ke bakil aklein hatu jujia mah ka perthei ban yo ka hok hapsha thangan haban dayam yo le se tang hari india jongi bar khamtam e ha ka jala megalia jongi bakani ka jujia nakapor shakapor hagri ka kanti kumba phi baro kinang song ka jala philayo sngo shathang ka jing sha thangan jong ka kong bindas im ban yo ya ka hok kata ka surok na nong po sha umden bat sha sunapur Henry wat mentala bun sngi ka sorkar kampatiaw kumta ka penbitar ya kiseng bhalang ke bakunthuk ya ka hito FKJGP RBYF lambat kiwe menta ka sngi shipau tere ujiliu kilami madan blut bat thang ya ka pingshop jong CM kontrak sangma Deputy CM ba Preston Tensong bat ru jong MLA ka than ba Mirbon CM hagre ka jinga thang pingshop ban penram ya kitai kinomi khmat ki bala kelam matla bat kulut kisang bhalang kila penram jor ya ka sorkar bakate ka surok NUS ni RBDR ka bala jat rathai menta de ki phau snam kabala wan ra ji e shibo ni kinong shnong kitai ki than hre ka sorkar kala shu penli de ki pat ba pang hakapor election klem da kit khia wat hadu ban poi put ban sha thangan haban dayak da kalong kumi ka te than Kidon gina kitong shop jong gina ki ngila ban ong gina ki hijrah bomla ban kisuk klein la thang ki juat labam kimla ban aya ke e ke bakil aklein ki thang himaki ki bam himaki ya ke e ke diman mangi ki pai ba mangi kinong suksong jongga dongga than jongga umden area ka jungi hangne bat rengkat ha jungi don lang jong baro ki NGOs jongga de dongga than hendrai menta sikata la jinda ki posnam banginum yo yo ne usurok ngidawa mardor ya ke sarkari bakan maramono bakan aino yo usurok batmai kumbang ila dawa menta sikata kumbang li iru ya ke jingsong sathan jong ikong bendas im hangte po additional secretariat kalong kada ka jingkersan ka jungi iwei pa iwei ngines nok tilang da ka bai thang yaw ne tung shop jong kine ki laingut ki riu pok mat khamtam ya ibadai lokal MLA jungi ibadai nang ne bat khamtam ya ma Preston Tsong ibadai ru PWD minister bat khamtam e kunrat sangma ibadai chief minister jong kane ka state Meghalaya ka jungi ngidawa da kerwo ka basai ba ngidawa banginio no ya surok batmai ngin penremjur haka keteng ka jungki bangin thang no ya kane tung shop ka jungki kublai subun kublai sejarno kisang balang femda Yutu ya kertang jengki baru apa jongga umdan ariahi nakaliang jengki ke RBF umdan circle bat kiwe kisang balang tungga hito ka FKKJP KSU bat kiwe kisang balang ki badon hakana ka jongga than ka jengi ni persyajur ya kana jingle matla ka jingle kerlut jongga sarkar MDA2 hapo jeng alam jong konrat sama nakaliang jengki kisang ki badon hapo jongga ka than nang ne sakmat ni penjur syu ki jengi ki lada ka sarkar kale matla ya ka jing syak than jong kong bendas im totip hakana ka jing sedang jengi nang ne wat ai baka nyak ding kabarit kan kelang haka jelahi barokawe tang ai kerwa ka basai sa sarkar badang ne sakmat hidai ban perkhat arsin yang ikirit kriya wat sim baka dong ka than umden baka dei ka babit handrai ngila sai ni karpat ya ka sarkar ba hapo jong ka tayo pidai na ban ai ka jing tho marmar ya ka kong bendas im lem da kumta nakaliang jungi ka seng balang barohi ngin yang teli ban persya ya ka sarkar tangat ta kulis bon